Akan ingin mas berikut Hindu ayat kebentar Thomas Soklet dan penjing sistem dibiak nak ya kajing kau jing kia but nak kebentar Alisha nong room ruk kunjuk dibiak jing kau jing kia. Nisim jing ruai stang mas berikut nomor lai spa lai sah. Ang ning ia lung ia kmena utrai man ai like angu like adem aduan you play triken radu nong bu nong tau ubai basumar yang you play triken radu nong bu nong tau ubai basumar yang ha kakatenguk pa badukon badaman sem bakoj amen kajing e jong turai jong yu Jesu Christ bad kajing e jong ublay lembat kajing selok jong amen sem bakoj kinan rengkat bad pi baro Ringka bat piru. jar halaka jong kadanut ngi ai kajing snungu ngi ai kajing ro ngi ai kaburam kanam yo blay try kanrat na kabenta kajing em na kabenta kajing ej kabawla ai hangi kamtam e baro kijing kurku kiba ula these ha kajing em jungi ula ri ula sumar yangi ul pelaj yangi na kajing pang na kajing mansau na kajing e kajing jinjar baru pelaj yangi na kibor kusoj na kibor jong bomban ngi ai ngu yu try na kabenta kene kasngi kaba ula ai hangi kene kasngi kade kajing ej kajing u yangi kene kasngi kaba menta kade kajing khot kajing u yangi bangin nang kham ej bangin wan kham jan shu ha u den matakadau ngi ai ti la de ngi ai ti ki kambaro ki bangi dei banle menta kasngi knang bangi la banle ya kene ki e baro lengba kajing don rangkat kajing u bat lengba kajing ej kajingi ya u bat ha kaju kapor ngi penmap na kabenta ki pop kisang na kabenta ki laj kilet baro ki ba mangi ngi le ha kajing em kajingi namar ba ha bangi priang yo trai ha kadanut kajingi da kajing khoj jong kajing em kajing khoj jong kadanut utrai inwan ban shong rengkat bat ngi bat unang the shu kita ki umjer kajing kurku kajing u dari mata kadau na kajing sngoret to kan menta ngin pai khmat sotrai ngin panmap na kabenta baro ki pop kisang ki bang lale lengba kajing duai jungi nga phla hau blei badan bor baro bade phi ko hanmen ko para bang lale pop sibun e da kajing perkhat da kikten da kikam da kajing leklet da kajing le palat junga da kajing le palat junga da kajing le palat bakraw e junga namar kata ngakerpat ya kamaria bakoj kabayaisa kathei sati ya kangel bat kirukoj badia phi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga ha utrai ublei jungi ublei badan bor baro unisne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom chukut amen Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Kristo map go Kristo rap go nong penim jangi penim yangi
Traiken rat go blay isneyangim. Traiken rat go blay isneyangim. Christum go Christum go nong penem jongi penem yangi. Dong in ya duai. Ko blei jong kabor, ko temei jong baro kababahatam. Top siap hagdanut jungi, ya ke jing it ya ke kerteng jong me. Bato ai ba da ke jing roy jong ke jing rublei men pensan yangi ya ki e baro ki babha. Bada ke jing sumar bar ke jing syarai jong me. Men yada ya kata kebamela pensan. Dau turai jung yu Jesu Kristus kon jung me. Ube imbar basan sya rengkar bad me. Ha ke jing ilong kawai. Jong omen simba kuj. Ublei junam la junam. Amen. Kacing play na kasithi jong polos pakhuj syaki Kristan hakolose klanong pa iway katkot arpway ter rugba arpolai. Ulapin suk ya pi kenang penterwa ya pi kipa kuj kipa klem topria. Ko para ya pi kipa long nong way meno bat kipa shun hakamesim kipa lek ki kampas new mentau play ulapin suk ya pi hakamet peru jong ukris ta kacing yap jong u. Kenang penterwa ya pi kipa kuj kipa klem topria bat kipa klem putnam hakamat jong u. Lada piai sa hakacingek kipa skem kanong rim bat kipa yai net skem. Klem da kenria na kacing kermen juga gospel kapa pilayo sngeu. Ya kapa layalap haparo kicing tau hakrum kapeneng. Bat ya kapa manga upaulus ngakalalong unong yalap. Kaktin jong utrai. Nisongo yau play. Sam sang pusau nombar nyau spa sau po. Deu trayu nong yarab bakar shan men sim jongam ablay jonga pelaj yang ada kakar teng jong mim Dakam urbatu aiba en leok yang jingker pa jonga otrai ko blay jonga dos jakis kor haskap kik tin sentur jonga ei utrai unong yaram bapel sanwen sim jonga Kiriu kopya ki yang persyaki wajing im jongam Kiriu dakai bawat yublay kim ken satyam Enrei ngatim bublay unong yarab jongam Utrai ulong bakar shan men sim jonga de utrai unong yaram bakar shan men sim jonga dajing ai ngudaman sngobangan kya mikendran jingknya ai nguhami ku trai bas pun babam Napa melap
Belat jangan aga jenjar baro Bangan yo ika jing syarem ngang syun jonga Deyu trayu nang yarab Bakar shan min sim jonga Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ngalong kalenti kajing sisya bat kajing imong utrai. Om dan bawan syauk palai tang dangan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat piru, Kajing pule naga gospel bakoj kad kum u Lukas. kaburam hame kutrai. Ha kasngi sabat kad bau Jisu dang yai lengba ki lengkha keu ki senran jung u ki la khet ye ki terjub keu ki la kerjau ye ki ha ki slakti bad ki la bam. Henry katto katne na ki farisi ki la ong. Balesha pile ya ka ba ombit banle ha ka sabat. Dev Jisu la jawab, pimpat jupule mo, ayu David ulale menba ulatngan, mau lembat kito kibayadan batu, kumno ulale jerong hakaying ublay, bat ulashim, bat bam yokpu peni, yau ba ombet mano ban bam lajtang kelingdo, bat ula airu hagito kibayadan batu. Bat ulong heki, ukon ubreu, ulong ukanrad, jong ka sabat. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Hakai melangkas alang jungi, hakabalang bat kumjuru haying hasem, ngidon ki rul, ngidon ki an, ki bangi haban but, bat ngi haban le, ya ki kam jungi barakot kat kum kine ki an. Namar ngis nguthu ba kine ki an, lane ki rul, ki bangidon, hakai melangkas alang, hapo kabalang jungi, lane haying asem, ki arab yangi ban le bha, bat ban im bha. Kine ki an, ki ba ngidon, ki pensaiso ya ki kam ki bangi le bat kawan ra ka jing kela ha ka jing em jungi lada mangingis ngutu ya kine baro ngi em ya ka jing em jungi kat kum ka jing hikai lane ka jing ptha jong kine ki ain baro ki bangi dan klempep ngi yo i ka jing kela ngi yo i ka jing saiso jong ka jing em jungi habangi pe ya kispotli ki hukum ki bau bleu ai. Bara spotli ki hukum ki bau bleu bu nagbanta jungi kilong ki babha bat kilong kita ki ba wan ra jingkela ha ka jing em jungi. Bat kum juru ladamangi ngipet ya kito ki hukum jong kabalang. Habangi em ya ka jing em jungi kat kum kito ki hukum bakabalang ka ai klempep kitoro ki arab yangi bangin kam ij su yoblay bangin kam ij ru ya ki hanman ki para jungi bad ki wanra ki so ki babha ha ka jing em ka junga ka jung pi kumju ha ka por jung Jisu kaniam ju ki don shibun ba ki an ki kita ki rule ki bamaki ki dei ban but lane ki ba ki dei ban le hanre ngi yo ipat ki farisi bat ki sadusi kinong pej kinong kmi ya kene ki rol ki ain lene ya kaniam juhi kisngotu bakla ya kene ki rol ki ain ki bakidan bonsin ngi i ujisu uya kan ad persya bat kene ki farisi namar ba kim sngotu ya ki rol ki ain ba ki dei ban le
kisu le tendap lane kisu le ki penon kam ya ki ne ki an ya ki karu ki rule ki baki don na ka banta ka jing mentoi jong ka jing em jong ki hanrei menta ka sngiu jisu leng ba ka gospel uhikai badu khot yang abadi pi ba mangi ngi haban sngu thu ya ki ne ki an ya ki ne ki rule ki bangi don hakaim lang kasalang bat kumjuru hapo kabalang jungi haoj klempep ka niamju hakapol jong jisu kabadai ka sabat hakatokopor yang ngi Kristen ngi ong ngi kamata ngi khot ya kamata ka sngiu trai lane ka sngiu blai ka sngiu trai kadai ka sngi ka bamangi ngin sange na ke jing tre jungi bat mangi ngin wan ban mani yau blai ngin perlej por hakaban syakri yau hakbangi ngin perlej por ban le ki kam ki babha ngin kiar na baro ki kam ki basneu kanai kadai ka sngiu trai ka bamanga mapi ngi im lane ngi le menta bat kumjuru hakatokopo jong jisu kata kadai ka jing sngiu tho lane kadai kata kathong jong ka sngi sabat lane ka sngiu trai ko hanmen ko para ka sngiu trai lane ka sabat ka ba ki niamju hakatokopo jong jisu ki khot lane ki ong ka kadai ban ya rab yangi ban ij yoblei kadai ban ya rab yangi ban man khamjan shoblei kadai ban ya rab yangi bat kum ban nang IT lade hoblei hakajing mane kajing ro jungi u bat kum juru kanai ka sngiu trai kadai ban ya rab yangi bangin nam kham ij susu ya ki hanmen ki para lada manga mapi ngiwan haka sngiu trai ngiwan hakajing seng jungi ndaladap kajing seng jungi ngilai saying ngiklet no ban le ki kam ka bha ka jing mane ka jing yoblei hakas new try kalong le no ei lada manga mapi haden ka jing seng hakas new try ngile chaying chasem ngi em ka jing em ka balangkar ka jungi ngiklet no ya kataka jing khoj jong kasngi ngiklet no ban em yalade ka jing em jong ka jing khoj kalong le no ei ka jing mane ka jing yo try kalong le no ei ka to ka jing wan jungi ban syakri yo try lene ban pandon burom yo ka sngiu try ko hanmen ko para ngi haban sngu tho ningkong na shap ngin em ka jing em jungi ban mane yo try ban penlej por ban syakri yo bat ban syakri ya ki hanmen ki para ke jungi baro ar ki dei ban yelong ka we ngimla ban ong halade hakas sngiu try ngan lej sya jing jinga seng ngale simbenta hakamas ke bekhoj ngawan ban mane yo try tangkat dala kot tangkat dala biang em kampat biang ladangi pendap tang ya kene kalong ke bamangi ngimpat snutu ya ka jingmut basisha jong ka sngiu try haoj haka hukum ublei ka hukum ke balai utrai ong bangin bu kerpang ngin bu khoj ya kene ka sngiu try bat kum juru ka hukum banengkong jong kabalang ka ong yangi bangide ban buram bangide ban bokhoj ban le ki kam ki babha ha ka sngiu try de mata kraw ngi habas nu thu sisha ka e ka bangide ban le ka e ka bangim de ban le ha ka sngiu try sachisin ko hanmen ko para ngayai ban ya ka e ka bangide ban le bat ngide bas nu thu ha ka sngiu try ngim de ban long kum kita ki farisi ki kisu em ya ka jeng em jong ki kisu bot ya ki to ki rule ki an ki pendap ya ki ka an ka ong ki ban le hanre ki klet no ya ka kam le isnei ki klet no ban it ya ki hanman ki para ki jong ki klet no ban ya rap ya ki to ki badan kam jing ya rap ki jong ki ngipat menta ko hanman ko para ngilong ki khun jong blei ngilayo ke jing it ngilayo ke jing shai ke jong try dein mata grau ngi dei ban snuthu ya ka jing mot basisha jong ka sngi utrai lane ka sngi sabat sachisen ngayai ban ya ka banga ong mene ka sngi utrai ka dei ka sngi ka bamanga mapi ngi dei ban penlej por ban mane yo try ka sngi utrai ka dei ka sngi ka bamanga mapi ngin wan ban syakri yo hap ka ying khut ka ying kentang ka jung u
Kas ngiu trai kedai kapor ke bamangi ngin penlej por kambun kenta kambun por ha ke jing duai jungi. Kas ngiu trai kedai kasngi ke bamanga mapi ngin wan kum si hanmen si para ban yulum lang hakawe ke jaka namar ngilong ki khun ki jungu namar ngilong ki dekhot jong ke balang jungu. Bat kum juru ngim dei ban klet ya ke banta ke baar ke bangi dei ban le. Bangi dei ban ij ya ki hanmen ki para ki jungi. Bangi dei ban syakri ya kito ke badan kam ke jung syakri ke junga ke jung pi. Ladangi le ya ki ne baro ar teli ko hanmen ko para klempep ngilong kita ki briu ki basnu thu shisha ka ke jingmut jong kasngi sabat lane kasngi utrai ko hanmen ko para ngiduai na ke banta kine ki jingai ai ba kine ki role ki an ki bangidan hak imlang kasalang ai ba kine ki role ki an ki bangidan hapo kabalang kan ya rap yang ngabadipi ban wan kamjan shoblei kaya rap yang ngabadipi ban ij yoblei ban ij ya ki hanmen ki para ke jungi knang babaro ki bangile ha ke jung em jungi kilong ki basaiso bat kinwan ra jingai jing kerku ha ke jung em jungi iwei pai wei and yoro yo Jesus Christ. Trong ngin pla yala ka jong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendau padau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon noman sem bukhoj ya balakha ka maria thai sati ya balasha la bein hapo Pontius Pilatus lasana pnai u layap balatebiu Rehyar seki bayap akasngi kebalal anapan na kibayam ula kiu sabeneng usong skamano blai pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke beem ke bayap ngangai hau man sem bukhoj ha ka balang katholek bukhoj ha ka jing selok ke khoj ha ka jing map ekipop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Lai spa prapuwe Wait kani ka jing terwa Wait yang iku try Kat ka bangi don kendrat Isau pabanai Jingnya jong me try Jingnya jong me Jing im jong me try Jing im jong e Jingnya jong me try Jingnya jong e Jing im jong me try Jing im jong e Lakim koru pukawan Langim koreye Meme laban pen kodor Dana kabor ble Jingnya jong me try Jingnya jong e Jing im jong me try Jing im jong e Jingnya jong me try Jingnya jong e Jing im jong me try Jing im jong e Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hunak madu blai pa badan bor baro To try pting kenya nek ti jong pi nag banta ga jing ro bad boram bar kateng ga jungu ka jing man to yengi bad balang ba kho jungu baro ka wei to ai ba kene ga jing trwa ba kantang ko try kan wan ra hangi barabor ga jing kurku jong ka jing pen em Kenang ba ya kata kepala pendap ha gajing maya
kan la ban pen pura ha kabor dau Kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi God but he to kan tiu yala ki donot can do a geese to ngang utrai u blai jungi Kasong hawk but kate da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka ban ai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom chikut namar ha ka jing ej mela thau ya ubreu bat habala pan ram ya u kat kum ka hok mela sispa ya u da ka jing isnei leng bau trai jungi u Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ya ka burom jung me ki hima ki dam mane bat ki bor ki knyu akmat jung me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki ya mane rengkat da ka jing kemen ngi kerpad ya me to ai ba ki su jungi ki nya so bat ka jong ki kat ba ngi pen bana da ka jing ruai ya ro ba snge red Ubakud, utrai ublai kipad, neng perte sawada kaburam jong me. Osana, Osana, Dorwai ublai shadrong, Osana ublai junong. En yaro yubawan agak keteng utrai neng perte sawada kaburam jong me. Osana, Osana, Dorwai ublai shadrong, Osana ublai junong. Dasha malong bukoj ko try ka thamei jong ka jing khoj baro damar ka tra ngi kerpad ime to pen khoj pen kentang ya kine ka jing trwa jungi da ka pha ya man sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong try jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala ka mon sngebha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia ya u badolai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi ha kaju korkom enda lalayabam ula shim yaku khuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom chukut ya keba en penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi bam yune ukpu bangi dena kane kakuri ipen na kajing yap jong me kotrai da da du menwa namar kata ngi bapen menta ya kajing yap at kajing mi pa chungu ngi terwa hame ko try yokpu jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyau yangi ki babit ban yang khmat jong me bad ban sakri yame dak bas ngeret ngi kerpat yame
bangi bayo banta hakamat bat kasnamo kres ngilong kiba lapanitali kaway daumen sem bakhoj token mau ko try ya kabalang chongme kabala priang hasatla kaprathe bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bat ulio ukpa bakhoj jungi ubulbet ubishop jungi bat baro kilengdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bat kenthe ki balayot ya da kabakarman ya gajing me pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jongme to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngikerpat ya me baringkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing imbam jukut bat beganira bat pendan burom ya me daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembatu barhau kan long hame ublei kupa badan bor ha gajing long kawe jong men simba khuj baro ka borom bar gajing ro junam la junam amen kumbala hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbala hikai ngi de kristin blai ngi nod ban ong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhuj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ayengi menta ka jingbam jongi ka bahala ka sngi batamab yengi kerengkang jongi kumbang ro ngi mabi ka beles neu yengi badwat yalam yengi sha ka jingpan shoy henry to penlaj yengi na ka basneu to penlaj yengi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya ki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka burom jinom la jinom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yakipop jongi hanro ya ka jingai jong ka balang jong me bat ha ka jingsbon jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kan barabor rengkat bat pi Ringkat bat piru. to ngini truwa ya ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk Go kun lang bro du play, make it keep up per day. Dos yos en yangi. Go kun lang bro du play, make it keep up per day. Dos yos en kun lang bro du play, make it keep up per day, to ai jing suk yangi. Hakme ukun lang broad jong oblay, hakme bakit no yakipop jong kapertay. Suk yangi balasakhat sha kane ka jing khawai jong ukun lang broad. Ko kanrat ngam sung hok man rung hapo kaying ke junga henry shong tang dak tin kamen sem junga kan sakhya hi. Kamar bat kasnamo kris kan ribat kan ilam yangi sha ka jing embam jukun. Amen.
mani yame Badga ijame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Mewan ban joyangam Namar me ishisha Ablai usim jonga Barukin rajonga Yamani yame Badga ijame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Adur medon Adur kawan medon Ublei ubriu pura Unong penim jonga Yamani yame Badga ijame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Jing tngan jonga melong Jing sngan jonga melong Sajai na ming asir Sajai na ming anwir Ngamani yame Badga ijame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Da kemasim jang kejing sengongu kejing yoro yotrai kam tame kan kapor kabukhoit kapor kabukentang kabangi layo pediang yu kabangi yalong kawe bedu lengba kayu kores ni IT la dehu ni IT ki kam ki bangi dai banle menta kesngi baro kejing tumo baha kabangi dan hakejing em jungi ai bamangi sisang nang la susu ban bot ban em ya kejing em jungi kat kum kita ki an ki kanun ki bangi dan ha ke emalang kasalang bat kum juru hapo kabalang kejungi ai bakine baro kin yarab bakin kersyan yangi bangi nang wan kham jan sotrai bangi nang ich susu ya trai bat kum juru ya ki hanman ki para jungi dakwe kesur jong kejing duai akmat utrai Insim ke jing duai jing lekamen jubili arjar apusan. Kok pau bahabneng ai bagi jinge ke bamal ai hangi hau kon jung me u Jesu Christ u hanmen jungi bat katleding jong ke jing e ya ke balaklang hagdano jungi daumen sem bakoj kan kersiu biang hapo jungi ya ke jing kemen bala kerku na ke benta ke jingwan kahima jung me Try baga jinge e jume kan pen keladur yangi syakinong bet bom jutai jong sembai jong gospel. Try bagitu kesembai kin pen keladur na syapok kelong breu keman breu bat kepertei kamariang barok away. Aga jingkmi iliti batikna jong kemaneng batumai bat kepertei batumai. Haga ba andala jatiau bagi bo jong jing sneu. Kaburom jong me kan pensan junom tuai pajing e jong jing lakmen kan kersubiang hapo jungi people grim jong jing kermen ya jing ngut na ka banta kespa ka beneng tuai bagata ka ju ka jing e kan penpriang ya ka jing kermen bajing su jong spa jungi hasat lag ka pertei hame ulai jungi balakurku junam kan long kaburam ka jing ro junam la junam amen kok pa jungi ubah habneng kalong kabakoj akarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ag kendau kumbah habneng pa yangi mentra ke jungbam jungi kebahala kesngi batama yangi kerengkang jungi
kumbang ngi rugi mab di kebelas new yangi ngi syaka jing pensoi Henry depan laj yangi na kebas new amen kublai komaria kabada pada kejingai ei utrai dan batpa bala kerku ye pa na pedang kentei bala kerku yo so ka kepoi trong pau jisu komaria bakho yakmi trong blai teduai na kebenta jingi kenong pop menta berkepor kejingi amen kaburam hau kpa badau kun badau mensem bakhoj kumba kalalong kba maningkong kumju menta barbarabo jinom la jinom amen do ngin yaduai habamela pentamai yangi dau kpu na kamit na beneng ngi kerpat yame ko try ba kane ka jin bam jong ka jing it kan pan scam ya kidono jungi bat kumta yangi en kanto ban sakri yame haki hanmen ki para jungi dau kris utrai jungi Amen. utrai don rengkat bat pi Engkau berfirman. ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokon badaman sem bakoj Amen. tolai suk it barsakri utrai dakajing em babha jong pi Isngo yau blai. Arspa nrepupra. Kami baku jublai sim jong ka pertai te bas bun kumaria kami jong ki kun Yesu kami jong ikun kerdu ora pronobis kami to dem shangi sim jong dayangi to shashkor kumaria kami jong unang siuspa kami jong ki kun belajar ora pronobis Gaburam hau pa berukun pada mesim bukuj Malalong apa meningkong kuju mentar barabo jenom la jenom amin